Shubor nagaslem jong unongsan hima. Ka VPP kan sa shimno ya kajakala ni kabenta jong ki seng reolom hagajala Meghalaya. Bat kani kala jam menta ong uba Arden Miller Basayo mo Presiden Rangba kaseng Voice of the People's Party habakren hagajinge lang pensay pa ba ya ka matbha thungkam thungjam ya kabala penlong hasor nongston haga artri ku jemang arhajar arpulai. Shusula ongru ba kaseng reolom kabangila pan syanya menta kadai baik satang ke VPP namar baro ki seng ki dei tang ki seng yele election ha ka baha ka por election ki ya benya kho Henry Mariadep election ki la lej banya trelang sur ko jingi bangin alam mi ga jabri ngen yo ya ga jingger shan ga jo pat ba bala bangin yo ya ga jingger shan jo pat ba ngen job aga jingele ga jingi aga ni ga kenti ka bamata tengam kwa ban kran shibon mre ka ba kot jong ga jingren ga jonga ga kwa ban kintu ipi let chala ki ying gisem perkhat kaloi ga kumno pin e ye long din ki mandin ga jo la pi kwa ban ai ga long ye ki long din mandin kaloi ga ba shnai kaloi ga ba khlain kaloi ka ba po pahay kaloi ka ba shong suk shong san kaloi ka ba don ki jingit dia ka bor ka jingitli kam don da ka wei pat kalinti ya ki pat ba lat tang bakin a ya ka ketika man ka ketika diang ya ka Voice of the People Party blai on kur khuaren dia bangin yo ki a ni ba da ka pang lawan ki ni ki jingkang ki bakta ya ka kamai ka kaji ka jingi don kam ban hikai kumno ban pomde dan kambani gai kumno banti doyong ndrai amla bachukang namar kakta ya kakpo jungi ki pai ba kadnus nem mentang ila mat ya ga jingkang ka wai ani ga wai ka party ka kular balan gi wan ngi ka borngin plino e ki dagi jingkang ndrai hadu menta to kila pli namar kita gadau nginyong don ki ba kli nga barden la da dei ba ka BPP ka sinchar pille kumno yunu doyong ngala ong daga basay laring imlaban kang ya baro ngin play ya baro ngin imlaban ala tang tagi high level ngin imlaban ala tang tagi badan bo ngin imlaban ala tang tagi ba pilibo ngin play not ya baro naman niya bam lang ya don follow tumday tam to high level badan po dahil naman kita daw kuki fight ba hangno pin shane anong ipi hakinong ilam ki ba kumno piko aban shane amang ni shakma haga parti ka kumno pigwaban shane nang le shakma ni e haki pat ba ban bisa nagaleng jungi kom ki nagalam juga Voice of the People Party ni dan tanggawai ka jing prakha swabang ilet nagani ka perthai i kwa ban ai ka lawai ka basngan nam ta gilong gen ki mandin ka jingli pi wei ka badan ni ka po ngin haban ino yakani ka perthai aku ka sngi ngin haban let no nagani ka perthai shahru phot baro ngi haban let ndon bala ban imsa ange baro ngin haban let ndra shwa ngin let kaloi ka kumno ngin e yalaki kon kikti ngin e yaka jing kerjo ngin e yaka jing yapat ngin e yaka jing ritman sim ka jing bam snan ngin e yaka jing ti ngi kut jumut ngin khun doya bangin eno yaka ka perthai aku ka sngi ngin IT gilong din kaloi ka basngan kaloi ka ba bit ka ba piang ka ba paho ka ba pai kaloi ka ba shamsuk bat ka jat menriu ka ba yetli